kabor jongka karong jongka ban saj ya fi ban saj ya kadang ya itu hakan nega kalimat ban saj fi makin longko entirely try ko pop jong fi what bore panap no blay nakat ya fi ki counselor kam dai ka kam jong fi pan tigaw kini ki bawan sakmat kini ya makmat jong blay kin duai kin pan ma kibu ya ka ktiban sakhi ya ka jing khala bamut ya ka jing wan phai ya ka jing pan kantang ka jong kini ki khon yo shau he ya wai noi ga na ji sai nang ma wat khi nang ne sam ju bab ya ka na ka jing khat ka jong blai wat phai lam dat wat mi nang ne ngat tip pon se mu jong blai uyak saja ka supi ka bapi sam ukdo det din kham gua ban pun khoi ko ma mau lang ba khoi gua ban pun phai gua ban dit nan ti phi pan wan hanga na jaka ka pa ni phi ki bahayeng hasam haba gini ki wan sene shakman wanong ki ab yaki hadu ban dadap ka jing duai hadu ban dadap ka jing kala ga mut anila da phila ban ki bahayeng hasam haba gini ki wan sene shakman wanong ki ab yaki hadu ban dadap ka jing duai hadu ban dadap ka jing kala ga mut anila da phila ban wan senran yaki bayo ki jalan ti wan nakila lai pha tani ka long ka jakbor ka bakan tang tang jong kane ka samle hagane ka si one show what you like kai mun se mo khoi jong blai yo ba file ya ka pop ka mo la map show ka ba fi ben ya ka jingai ka jong blai ulai yo jisu pa fin petiam yo la fi kan tak kalong da jing I ben ga jing le I ben yo tao ba ai blai un kor kho